pulit kanong po police station mentagas ngi kilayat saki jaka paitba ba saki yo ban manai kinong let nong wan bakim de bandi duma lane secret ha ki jaka paitba kum juro ha kane kasngi kilalet ban manai ya ki dukan ki badan marjan bat ki school ba kimbit bandi ya ki duma ba ki we ki jingdi bat ki jingbam pen buan ha kane ka jing yai lenti ki pulit ban persngut hu e ki paitba bat mana banom di duma ha ki jaka paitba na kaleng ki pulit kelayo ban kran ban persngut hu ya ki katto kan nengot ki badai ki riu paitba ya ki bala lap kat ba ki dang di duma bat na kaleng ki pulit kela dain kuna ro ya ki katto kan nengot ki bayale ban ya sai bat ki bayale persya ya ka jing patha jongki kane ka jing sim kia jongki pulit ka dei ru sibenta ya ka koit ka kia jongki nonglek nong wan ha ki jaka balong paitba bat khamtam ru ban phikir ya ka koit ka kia jongki khlong khna Oh, nghe, bé luôn này, má nó đi, nó để, hả?